Kani gede ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli di ka sani jana kimat bakong san jo ka khubor. Ning kasi kot no ka jingi lap election na ka benta ka wat ka benengkong jong ka Lok Sabha election hari India. Menteri rang ba du Narendra Modi ula ong ba ka one nation one election kan ai jing mentoy ya kari India ha ki babon kiliang. Yo kem ka government railway police ya wi brio lembat ka ksiar ka basong dor khat nyu lak tengka ha bongai gaun Assam. But dakaran san open musical evening ha khandai lat on penlong ka office u district election officer ka East Khasi Hills la shibit janmiet. Ki khubor ki babnya. Ning kasi gidi kasi bakhat du jong ki jing elap election jong ka bentak benengkong ka jing tap vote na ka bentak ka jing jiet nong mi khmat syaki sispa artli ki chuki MP ka yeng darbar Lok Sabha ha keleng ki khanyu tli ki jela bat union territory jong kari India. Barok ki sengsan perthai bat kinong elam jong ki la persang kat bala ban khreng ki pat ba nong tap vote bakin ai ka jing kersan ki kertong bagi peniang. Ka jing thap vote kan long la sai ka sngi ka khat khandai teri uyayong na ka benta ki sispa artli ki shuki MP ha ka kala ka benengkong jong ka Lok Sabha election ki bakan thop ya live khandai teli ki shuki MP na Tamil Nadu khat artli jong ka Rajasthan pratli jong ka Uttar Pradesh Hriutli jong ka Madhya Pradesh Marsantli jong ka Uttarakhand Assam bat Maharashtra Southli jong ka Bihar Lightli jong ka West Bengal, Mar Artli jong ka Arunachal Pradesh, Manipur, bat Meghalaya, bat Markaway jong ka Chhattisgarh, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Tripura, ka Dolenong, Andaman Nicobar, Jammu bat Kashmir, Lakshadweep bat Puducherry. Ki Artli ki jala ki ban thap vote ha ka juk usngi kata la sha ka sngi ban jet ru ye ki MLA sha ki darbar thau an jong ki jala ki jong ki long ka jala Sikkim bat Arunachal Pradesh. Menteri rang ba du kari balong ru unong elam barang ba jong ka sengsan perthai BJP Narendra Modi ulaong ba kari India hi barok kowe ka penpaw ye ka jingdan kam jong ka one nation one election. Kata kawai kari kawai ke jingjit nong mi khmat syaki darbar thauan. Ha ke interview Modi ulaong ba ka high level committee halor ka one nation one election kala yo pdiang ye ki jing ai jingmut ki beidei bat kata kapang. Susu ulaong ru ba ladala pentri kam ya ka one nation one election kari kan yo jingmentoy ha ki babon kiliang. Ka kenuhun ki saw pungut kinong punya election ki ba kenthop ye ki bor pulen ki la let de ki lingsun se ki saw tli ki jaka thap vote ki ba dan se ki jaka ki ba kendong ki ba mlat kali jong ka jela Arunachal Pradesh ki ba dan Hakra Dadi district. Na ka bentaban punya ye ka jing thap vote ban jit nong mi khmat sha ka darbar thau an ka jela bat sha ka Lok Sabha ki ban long ha ka ju ka sngi ka ta la sai ka sngi ka khat khandai tri uyayong arhajar arpusaw. Ya kinong punya election rengkat bat ki court have vote EVM bat VVPAT la penket hakala sing ublei se ki jaka have vote ki badan ha pep sorang circle ki jaka ki bakendong bat bajengai bat nasar ki badan markhab bat uput jongkari China. Menteri rang badu kari Narendra Modi ulale kan mau buram ya kasikha menteri rang badu barim kari India Chandrasekhar. Haka khubor bola penmi haka social media Modi ulaong ba Chandrasekhar ulalong unong yelam ubadan nam ubalaki artet nadu tenrai bat ubala no senyang sikade e sakaroi kaman ba kajengki saprang jogari. Susu menteri rang badu ulaong ru ba ya Chandrasekhar on yai kan mau halor kajing simkia kajung u ban sakri ki badup bat iki basa ban ben. Kani ke khubor ka wan sapi na ka Akashvani Shillong. Hakawai ni ki jingkurup barat ba katanat pulit jong ka government railway police kata ka GRP kala yo kem yo wei brio rengkat ba ka ksiar ka basong dor khat nyu lak tengka ha bongai gaun district jong ka jela Assam. Kat kun ki telong khubor ka kenhun na ka railway police kala penlong ye ka jengkhanra ha new bongai gaun railway station bat kala yuk kurup ya kaksiar ka ba ka jingkhia kalong spa laipu gram bat yuk kemru yo wei brio ubakit ekte kaksiar. Yau tu brio bala yuk kem labu apa ka along ki pulit
bat ka jing tokit halor ka te ka jing ja karang ya chaprang. Ka office u district election officer ka East Khasi Hills district ha ka jing pentre kam ya ka Meghalaya model code of conduct nang kasi ka penlong ya ka program systematic voters education and electoral participation program ka balaktip lengkot kum ka sweep ha St. Anthony's College Shillong. Ka sweep kalong ka flagship program jo ka election commission jo ka India na kabenta ban hikay bat ajing pensay hipat ba nang tap vote bat ka bakang tiru ya ka jing sotu ya ka dor jong ka jing simbenta ha ka jing tap vote na kabenta hipat nang tap vote jong ka India ka thong bakong san jong ka sweep kalong bantay ya ka sinchar pat ba ka basisha da ka jing simbenta jong baro hipat ba ka India da ka ba penslur ya baro kinong song kibalayot vote ba kimjit ikinong nikmat da ka jing tip bat da ka jing sotu ko basay haki election. Ka Office Directorate General Assam Rifles da ka jing itre lang bat ka Assam Rifles Ex-Servicemen Association kabalong ka sunjuk kisipay Assam Rifles bala siyang time kabala tip lengkot kum ka Aresa kata ARESA kan play ya ka Aresa Center ka banukong ha ka jila ha ka arpoy terik menta ubnay yong hanashik kate ka Aresa Center kan ay ya kilat kilenti na ka benta ka bet ka biang bat ka bha kamyan bat ya ki kam jing sakri ki banlong ka jing kersan ya ki sispa nyungut ki sipay ka Assam Rifles ki bala song phat na ka kam Kidan baro lai pusau teli ki Aresa Center hakari. Ki ba ai jing erap ye ki sipai ki bela song that jong ka tanat sipai Assam Rifles ha ki benta ba per kum hakaliang ka jing ai jing sumar ha ka pang ka sitam ki jing kai pentibit ha ki kam ba bunjat ki jing ai ye ki jing slok bat ki be Ka Office u District Election Officer jong ka East Khasi Hills District da ka jingi tre lang bat ka Meghalaya Model United Nations kan penlong ya ka Open Musical Evening kata karensan kaput ka tem bat karwai ka siaw menta ka sngi ha khandai lat Police Bazaar ha kapor san baje janmi Hashwaban penkut ya ka kubor kimat bakong san sa sisin pan Hanin kasi kut no ka jingelap election na kabenta kawat ka banungkong jong ka Lok Sabha election hari India. Menteri rang bakdo Narendra Modi ulaong ba ka One Nation One Election kan ay jing to ya kari India haki papun kiliang. Yo kem ka Government Railway Police ya ui brio lembat ka ksiar ka basyong dor khat nyu lak tengka ha bongai gaon Assam. But dakaransan Open Musical Evening hakandai lat on penong ka Office u District Election Officer jong ka East Khasi Hills lasibit janmiet. Kapto gani ka kubor kelakut kablawan sapi na ka Akashvani Shillong. Hakapor Prabhajing ini so pat bat ka Delhi Station na ka bentaki kubor ki banwan naka.